ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Kasur kabri uhenyo trap kan penlong da ka jingsong kelan mengor ha ka khatlai trik ubnai risau arajar arpuai ban penbor ya ka sarkar jilla ban wengkam shipor ya ki he pulit ha ka baya dei bat ka jingyap jong u general secretary barim ka sanking atiar henyo trap National Liberation Council uba cherry starfield thank you ha ka jinglai khnra jong ki pulit ya ka yengsa jong u ha maulai kenton masar ha ka step pherngap jong ka khatlai trik ubnai nailar arajar arpuai Habaya keren mat kilat pathai khubor haka hnyo trik ubnai risau 8,000 arpuai uskretri jongka sur kabri uhnyo trap uba marbo dekhar ula ong bagani ka kinhon kanam shong klikti bat kanam pat sange ban penlong yiki jingyaki kat baka sarkar jilla kampat wengkam shipor yiki langut ki he police officer kata yo director general of police yo superintendent of police ka East Dentia Hills district but yo superintendent of police traffic ka East Khasi Hills district kumbang ila dawa na ka sarkar jilla na chief minister ban suspend ye kitu ki pulit bat kumba pilai i bahadu menta kani ka kam ka klempoi sai ru ban isubon ong ba nyumdon jingsanya syu ya kani ka sarkar jilla kabam sngap ya ka sur jong pajma kabam sngap ya ka sur jong kaberi nyutrap teh kan ni kapor ka pamta ikwa ban ong ba ka sarkar kamla ban pensngap ya ki jingdawa ki jungi jong ka sur jong kaberi nyutrap ban dawa ya ki tu ki pulit ki bodon kiti ban peniap bi ani ba shi kamla ban pensngap jarengi bat nakaliang ka jungi niya bi shikmat bat niya dawa ya ka hok ya ka justice na ka benta ka yeng kesem jong elite ba Chesterfield thank you te ha kani ka por ka benta nila shim ya ka wi karai ba na ka lang kunhon ka jungi ba ini ya shakmat ya ki program ki jungi ya ki education program ki jungi ya ka ba ngin penbor biang sa sisian nang ni shakmat ya ka sarkar jela ba kadai ban suspend bet ya kitu ki pulit ki bersiat yap bian ya iba si hak khalai trik jong ubana agos dengan sukwa ban pentip ya pi hakani ka por ka pemerintah ba hak khalai trik jong uni ubana pemerintah arjar kuai on pelong ya ka sit in demonstration kajing song kelan mangor da kasur jong ka beri nyok trap kabakan thop ya kisur ki baper ki kunhon ki baper na ki district ki baper ki badon lang hakani ka kunhon ka jungi kasur ka binyu trap ya kaba kin sayawan ban yashim benta na Riboy district na West Khasi district na Shillong na Maulai bat kham tamru kitu kisur ki baper ngakwa ban apil hang ni ki balami syakmat man kersyani gini ki jingdawa man penio ya kata ka hok ya kata ka justice na kamta ka yeng sem jong elite bakshi bad ka jo ka por bandawa na kaliang ka sarkar jala bakadai ban suspend chwa ya kitu ki he pulit ki bron kti bean ban siat yap ye bakshi khanang ba kani ka judicial inquiry kalong ka bayat bet ya inti bat ka bakhut ka bersubah ban ngi hadu menta bakani ka sarkar jalla kamsim lale hadu menta bat kala susngap menti bet ka kembang la ong menne ba ka sarkar jalla kanumla ban pensngap jar ya ka sur ka beri trap highway day bat kani ka jingi ki ka jungi bat highway day bat ka jingdawa na ka benta ban wengkam shwa shipor ya kitu ki he pulit ki beran kiti ban siat yap bean ya iba si hak elektrik menai agos de ha ka jo ka por na kaliang ka jongi na kaliang ka di kenhun misngau ban apil ba ha ka to ka elektrik ka badai ka singi yap
kaban kenjo arbanai kenti ya ka jingsa se yap jong iba si thank you bangila pelong ya kani ka state intermission bat na kaleng akun hon ka jongi ni appeal da ka jing smorit sha ki pat ba nong song snong jong ka bring trap jong ki district ki paper nadu ki long kumi ki long kapa ki samla kan thai ba sinrang bas ngobha ban ya mi lang ban ya poi lang ha ka te ka state intermission ka bala penbet kerpang da ka sur ka bring trap ha ka khalai trik jong mentau penai ha ka por khat wei baje men step ti kumjuru ngi appeal ya ki pat ba nong snong jong ka maulai konstitusi ki long kumi ki long kapa ki khun samla baro khamtam kani ki issue jong ilit ba shi ka badehi ka tanrai nang ni na po ka snong ka jungi na po ka maulai konstitusi ngasngo ba ki khun samla baro kan thai ba sinram ki long kumi ki long kapa ngi appeal da ka jing songret batong ini snok tilang ngin yami lang renti ha ka te ka sngi ha ka khalai trik jong ni upra bonta ban yawan nem ban ai men sim bat kum kadak bangin pressure yang sesisian ya ka government ba kan penurlong ya kita ki jingdawa ke jongi ka jing kenja ngi ka sulong no ba ka dei tang ka jing klat kan san klat kan dit jong usarman jongi mo te mentang sengihi nilayo ban ya beteng ya kenika jingilang ke jungi nilayo ban ya khot ya ki parad khot bat keleng-keleng ni distrik kilai wan poi bat ngan yuthu ya pi ngimdon ya kata ka jingdu ban sim ngimdon ya kata ka jingdu jengkermen bat ngin ya yele hadu bekut kumang ilas dang bat ngin penkut ya kenika jingile ke jungi bat hakatu ka sengiru ha khatlai trik jong ketua kesini kebangin syongkelan mengor asid intermission hang turu kandon ka city ka pelapan krek nak suruh jong ka bernyu trap bangin lek ban submit syaka state government le sing ila mani kendung yo home minister bangin submit bangin sabu ya kapor le se ba ka government kadai ban suspend no word ya kiniki kulit ki bodam keti nilai perkhat bat da kawi ke jemut bat da kawi ke rai mo kamdehi ke rai ka jongi tang simet de ke rai jong kisur ki babon naki district ki bapher jong sur jong ko brinyo trap ngai syong itu jong yalang bat ngila penmi ya kan ki sur brinyo trap ban pen klan susu ya kan ki sur ko jongi bat ban pen klan susu ya kini ki jingdawa ke jongi kanang bak sokar kan sengap ya kini ki jingdawa ki jongi ngalaong mane bak itu kisur hi ki bapher nadu kisur jong ki mulai mo marngiru kum kisur ko brinyo trap ngiyang hi na ka menta kisur jong ka jong ki no mulai mo te ngiru ila apil ya kisur ki bapher ki balami syahmat nadu kisur jong ki no mulai nadu kisur jong ki erngeu ki bapher malki nang te na po opor shlok bat nawai ru ba sngoba da ka jing kerpat ka jing smurit ka jungi batung ini teli dong ini long kawai bangin mi lang bangin wan syakadika program ka jungi ka balak hot man pelong da kani kesit immersion haka khalai trik jong ta unai